Kublai pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam ki henman ki para hang ni hapok ke beri nyau trap ke mensim kadap ke jing siau kia bat ngadap ke jing siau si hadu kata-kata abang yo ke jing long ke jing man hang ni hapok ke beri nyau trap hang ni hapok ke ri bekejat beriu kasih ki jongi hagaba ki babun bat ki dap tang ki jing syat kela ki dadap tang ke jing syak ya lamba kela bat ke bas siau senai bat ke bas ngau pangnut hadu kata-kata kalong ba ki pat ba kim ngau thu su ki pat ba ki hikai ki dei ki pat ba ki ba sedang ban hikai ya kini ki klik no sensar ki jongi bakin tu bakin tim bat bakin sim no bakin kri no ban penyak no ya ka hok ke jonga ke jong pi bat hadu ba kala don uput ba kala jewat ban yurot ban sim no ya ka hok long beriu man beriu hang ne po ka ri khasi ke beje ke jongi haba ki pat ma tang la bana badon u kandidat tang la bana bagi don kita ki nong ai reng ki ban yakun ka election ki pat ba hajeka pan le research pan wat benia ba manu uta hatu udon em ka capacity ha udon em ka ta jingla ban ya sat na pata ka jonga ka jongpi hatu udon em ya kata ka jingla ka jong u ban ya sat pan wang no ke jingduk omu un yarap yangi ki baduk handai pan wang no ke jingduk pan yarap pan wang no kita ki jing cencar ki jongi om ban su yarap yangi ki basyam cencar pan ban ki pat ba ki lej ban yang lain lane ki lak phone ya kita ki kandidat ba sel bhai yarap yangi kata ngi don kam kata ba yarap yangi bangi penlong elek kai football ba yarap yangi bangi lej sim dawai kun ba yarap yangi bangi hap ban lej check up po hospital ba yarap yangi bangi hap ban siu bais kelas kun don lej teng ki boong ba sel bha yarap namar ba ngamut ban lej khakun po hospital tang ban yo thiet jan sop haba kumta ngakwa ban buk ni ke jingkali kalong ba udai kepakun u kandidat u kertong lain kepakun u kepa pun khai pi ne kom ni kini ki ai kom ki pat ba no snong jong kari kasi ni de ban don kata ka jing skau le ran ni don kata ban ni de ban don kata ka jing tip lam ka ba ngim dei ban ang kelumar kom kita pila ban mudur ba ka briu ka bumut ban lek kha kun po hospital lek fun ni u kandidat dan lek fun ni u kertong ban pan jing erap ban yo ban thit jan sop kun ukpa jong kita ki kun usau kum no hato la daily ubriu ba thrais niu ba tu kandidat ban armet ya ketika lok jong u hato kom kini em soleran te sha ai pim khmi lenti ba ka lawai jong ka ri ba jat beriu ka lawai ki jong ka jong pi ngin pen song dor bat ngin pen tei nong rim lada kom kini ki dang jiah kat hadu kini kisni balai ki riu sampang balai ki briu ki bala ban yasat nam ta ka jong pi kim la ban poi se ka thong bat kim nut ban mi se khmat ka jing bam nut jong ki ban mi se khmat nama ki layu i lupa ya ka jing long ka akor ka jong pi tang bala bena ba udai kurtong tang bala bena udai kandidat hajeka bangin ai mingsim bangin pet yu briu utai ubriu udai ubala sisa ban lit song po assembly ban nya sat nam ta jong pi pat ngidon kam ban ai license u namar bal dadau don utai ubriu kamut bakari bekejat benriu kan pernai kari bekejat benriu kan singan penban hajeka bangin penlet jing bot hukum kita hajeka bangin penlet por hukum kita pan wat benia ya ubriu bakum no ngi concentrate ngi discourse si parlok to gini lek kumno bangin yo lekai te ying kandidat bat bangin yo le pan pisah balai pidon kam pisah tang por swa election balai pilih sim dawai kun tang swa election balai pi pak school kun tang swa election balai pi penlong ki tournament football bat ki wei tang ka por swa election balai ban kentiu ka sap jong ki kun samla ka dei tang ka por election balai pi lek kun po hospital tang swa election balai pi thanja tang ka por election te kom kini ki ni don kam ban snau thu bat ni don kam ban kela bemut nang ne sekmat bat ladang ni kwa bakalawe ki kun ki ti ki jonga ki jong pi kan pernai bat kalawe ki kun ki ti ki jonga ki jong pi kan don ke jing singan ni dei ban puson janai bat ngim dei ban syatit bat ngim dei ban ai lat ru ba ki kandidat lan ki ti ki kertong kin yo kalat ban podor yang apa dia pi pan
Knyodor yang apa dia pi beli pi sondor tang si hajar, beli pi sondor tang san hajar. Lada pi sondor tang san hajar. Pada ada pi dang tak sekolah lagi kun, pada pi kenere ka ketino kandidat lan ukurtong ya ka san hajar tengka lan ya ka si hajar tengka. Pi dai ki kemi ki pa ki bapok dor ki bapok tam. Pada ada pidai ki kun samla ki pidang lit kelas pidang lit puli dan ni pidai ki kena le kai sport pidang kener ya ka syajar sanajar haswa pin lit tabut ya unu kertong kamu pidai ki bapok tam namar balai pidai ya la kencong ke long renian pat pidai ru ya ka lawai ki jong lajong pat pidai kam tam ya ka lawai ki kun ki ti ki jong pi pat kitai ki batit ya pi syajar sanajar kitai ki no sapeniap ya kun jong pi ya ka kun ke jong pi bat bad sakni ru yau khuja jonga jong pi te lembakan ni ka video ngakwa ban kentu hang ne basnyau bha dei u kertong ban long unong siu bai school dei u kertong ban long unong penlit sim dawai pi dei u kertong ban lit pentit jan sop kun ye pi te ladap pisngau tu ya kata ba u kertong ban yam aireng ban yam mikmat hapo ying dor bar thawan kim dei kita kiban nong siu bai school kim dei kita ki nong thit jan sop khun yangi kamut ba ngin sayo ya kita ki nong yalam ngin sayo ya kita ki nong thawan kiba dei kiban yarap yo baduk henry kiban weng ya ke jingdup bet nuksa hapo Delhi namar ba kibriu ki nang banjit ya kita ki leaders ya kita ki nong yasat nam ta ke jongki wat ki kharkrong ki don ya ke kam kajang wat ki kharkrong ki don ya ke ying ja ka sa ka sem ju ke joki wat la mensua ki thia surok ki bam ki jingbam ki babret ki briu surok rei menta namar ba ki yo ya ki nong yalam ki ba nak ke jengmut jeng berkat ki ba slur ki yo ka ying ka sem ki yo ka kam ka jam bat menta ke don ya ka lawai ka ba skan nak menta ka jongki te leng ba ka ni ka video ngakwa ban kentu pa ko ki produk ki prasnam siau ba dei manga mapi ka jingkela bat dei manga mapi pala bat sandur ya ka imlang ka salang ya ka sensar ka kadar menta pimi ban persya asurok ya chief minister menta pimi ban persya asurok ya ginu political organization ya ginu minister henry hatu dei ne manga pat mapi ba ailat ya ki ban syongsuki dei ne manga mapi ba ailat ya ki ban yurat ya ka hok ka jongi bat ken mau ba dei ru manga mapi ba penlong chief minister dei manga mapi ba penlong minister dei manga mapi ba penlong MLA yaki bat ni dei ban penlong yaki haka nongrim da ke jing syathit re haka nongrim jong ka jingla jong ka jing sisa ka jing sulur jong ubriu bat ka jingla jong ubriu ban yasat nam ta ka jong jong pi la pi perkat tang banjit nong mikmat ban yarap ha baduk bajenjar kamut kam don jingmut la dak umla ban wen yaki jingdup ka jongi la pi perkat ba UMLA udai ta unong sam skim la dak dei skim sniang la ne skim ka basan kurun riu kulur kabas haka asnam laisnam kamdon jingmut lada kita kidei tangki jing sam skim namar balada don MLA ru kenmau ba kita ki skim badai hok ka jonga ka jongpi ken nom litam sawai re ken wan hi namanta jonga ba jongpi tang namar ba ula don ubidi on re kini ki nom ikmat menta ki sim kabu bat ki kamtrai pakadei ba ki le maki re em ngan ong yapi wat nom sya elam bakla nang ni sakmat re totip badai mangamapi bat totip ya ka long reniang ke jonga ka jongpi ka long ka kensai bat ka don bor haduk kata kata hang ne pok imlang ka salang hang ne pok ka ris syar pat ba te leng ba ka di ka video na kerpat nya pi ki perdok ki prasnam ki henman ki para pa phin ya share ya kene don ki briu ki bananong kendong ki bompat don ki like ki 4 don not work 4 don mobile phone henry sngopa lada pia kenduk iki pensnap iki pensngau syaki khnang bakin kendit benriu khnang bakin sautu ya la ka jong ka long rong yen ki jong ki hublai sibun ngin sai kenduk bat hakawai